Ngai kublai fi wei barok hane ka par ka mentah ka kerteng ka bathiang tam ka badon bor tam ka jong trai unong pun jing U Jesus Christ bangadap da ka jing kemen ka bahadu kita bangayo ban plai ya ka kerteng ka jong trai ka ka sngi ka bangan kren ka tien ka bakoi ka em ka jong u ba dia ka bangayo ban sam ya ka khubor ha ka step ka mentah ha ka khubor step jong ka Potternet ngai ngo u blai ban ka sngi na ka por naga senam chika senam ngilala ban yai petengi ya ka jingalap ka gospel bat ka jing angnot ka jungi ka long bet hado ka sngi ka jingwan ka jong U Jesus Christ bangangai ngi pla bangi yai pla ka ktien ka daw ka long ngi kwa vinyo snow bat vinyo snow ka ktien mar ka jingat ka wan daga biyo snow bat daga biyo snow ka jingat kam shong ha ka jingat kimi kpa ka jong phi na ka jingat jong ki kimi et na ki pa et ki jong phi ngi kran ya ka ktien khna ba ka jingat kan wan hapi mar ka datang ka jingat ka jong phi ka bala ban pen em fi ka babal ka ong ubahok un em na ka jingat ka ba long marmet ka jingat ka jong phi tadai tanga dap da ka jing kaban ji shaban yo ban plai na ka ktien khnang ma ka jingat ka nang wan ha ka jingem ka jong phi tadai da fi ngap yo jingkar khu ila de kum taru leng ba ka ne ka jingkar khu phila ru ban samlem ya ka ne ka khubor ya ka ba finang la ru ban samlem ya kata ka jingkar khu ya ka ba fi yo leng ba ka ne ka ktien leng ba ka ne ka jing sngo ka jong fi ka ne ka por ka menta bat nga kwa ban pule ka ne ka por menta na ka ktien ka jong blai na ka gospel ka jong Yohanes kal nong ba pra ka khot ka ba khat ar ka ba ongom ne U Jesus ka ne ri kin tien jong Jesus ongom ne anna kum tau Jesus le thu khana pa da ki u da ong along U Jingshai jong ka pyrthei u ta bo wan but yang onomia ha ga ba dum han rai un yo ga Jingshai jong ka jingem ngalong U Jingshai jong ka pyrthei Balei U Jisu ong ngalong mga U Jingshai jong ka pyrthei hatu pyrthei ka de ka badum se ngi mentang ni ngi ba ka de ka ba sayang ni ngi ba ka don ka sngi ka don ka miet ka pyrthei ka shai ro U Jisu ong ngalong mga ka Jingshai jong ka pyrthei ka bamut U Jisu krani ka Jingshai jong ka ni ka bakin jado ka Jingshai jong ka sngi na ka Jingshingai jong bunai ro krani ka Jingshai jong ka jingem ka bamut ong ngalong ka Jingshai na mar ba ka ni ka pyrthei ka long ka badum ka ne ka pyrthei ka long ka badum balai ka dum ka daw ka long ka jing sedang jong ka dei na mar ka pop ka babal ke thu ba ka sngi ka bo shaitan wal le pop kata ka sngi hi the play Genesis lo man kong ka khat ba ar te ka pyrthei ka long ka klemdur ka ba suda but kata ka jingdum ka long ha kata ka jingjil yo tadai ta kwa ba nong fi habawan ka pop kawan ka kata ka jing long ka ba klemdur jong ni ka pyrthei kawan ka jing suda ba kata ka jingdum tadai ta namar ka pop kawan ka jingdum ho ngim i ka jingdum ka khamat bagin jado ka jongi hinrai ka ne ka jingdum ka bakin jaman sim U Jisu ba ukran bon sin kran ni ka bakin jado hinrai ukran ba ya kata ka bakin jaman sim tadai tau ong hang ne ga long mga ka Jingshai jong ka pyrthei ba uta ubut na din jonga unom yat shu aga jingdum hinrai unyat ha ka Jingshai jong ka jingem tadai ta ka ne ka sngi ka kwa ban ong ifi baom tang usoitan ule pop ka pyrthei kala long ka klemdur kalong ka basuda kalong ka badum reha ka sungi ka bau adam bat ka imru anda habaki kila pediang ya kata ka jing pensoi ka jong soitan ka jing im jong ki hiru kaladum na ka Jingshai ki wan sya ka jingdum tadai ta kwa badong ifina mar ka pop ka jingdum kawan ka baabal ka kren ya kata ka pyrthei ka long ka badum na mar ka pop bagani ka pop ka long tau lo overben teng fiat ha galenti le simentali ka por lior komni filai lenti sora ki bon lenti unul o wan man ka dum ban ha wan ka dum unul o am finum itat banya agli khamtam ka por miet hanrei utau driver le unonya agali am ushania afitep hai how to line le ka sarkar ka moga PWD kelas na ka surok bagi draw tu line le kan riang betul na pedeng bo banya agali am ui tu line le baru buat pi tu line le daga bashania ba itu line le unyalam hakalenti ka badai kalong kumchu aga jim ka jongi lada ngimdon U Jisu ka jim ka jongi ngiyat sa aga ta ka badum ngiyat sa aga ta ka ba senia balada ngimbut utrayam ka jim ka jongi kalong thik lada ngimbut itu line le kan hap syariat ka kali tadai ta aingu yu blai ka sarkar ka bu line le bang aingu yu blai au ai ngi U Jisu bon long kata ka jing ka do lenti ka jongi ai ngi ka ni ka Jingshai bangin yat aga ta ka lenti tadai ta U Jisu ang nalong mga ka Jingshai jong ka pyrthei
Bagata ka ke jingshai jo pyrthei ke jingshai jo pyrthei ko long ke ktien ke jong blai ke ktien jong blai ke long ke syarak ke kijat ke jingshai ke lenti lada fidani ke ktien fidani U Jisu fidani ke ktien fidani ke jingtip fidani ke ktien fidani ke jingshai banyat syakata ka ba fitmu ban lek bat da ka ba tikna ru fin poi syata lada fimdan ke jingshai ke jong blai wat persyang ba pinyat namar lada pipiyat ke lenti ke jong briu I ku ka bet anrai ka bakut ke long ke lenti jong ke jingyap Tadi kita buat juyat, dah kena jingmut ke jongfi, dah kena jing snow ke jongfi, dah kena jing snow tu ke jongfi. Dah fiat, dah kena jing snow tu, kalau tek untuk ke kali ke bayat, aku pun miat klem lat. Dah tikena kan accident, dah kaya bahaya lagi kan nak kan rei tai bawan nang tai tu umyui, ula ban rat, ula ban pensau, kila ban yap ru kita gi bisong kata ke kali. Reha bagadan ke lat tikena ba shano ban poi, shano ban lat. Aku abang ifi kan ngeski menta ki kun Israel ru haga bakenja do akilayayat haga pormiet ublay ulang urshot ding ublay ulang ke jingshai yaki tading ta habaki ki ya haga pormiet ublay u kedau ya kata ke lenti u penyat ya kata ke lenti am da ka bau yalam iki da kata ke jingshai ding tading ta la umdan ublay kilai ja lenti hoi menski ulang urshot lo da miet ulang urshot ding Tadi kita aku abang ngi fila da ublay mshim lalam ki Israel ki nempoi sya kari kanan ki nempoi tat lanoru. Tadi kita aku abang ngi fila kene keski hoi kata kade bakin jado andre ka bakin jaman sim U Jisu ulang ma u kai U Jingshai jo pyrthei kum tau Richard ding ubayat men miet ulang kum taru ya ka jingem ka jong phi. Tadi kita ka shong phi sngo kum ba phi I ne phi sngo kum ba phi myo I. Phi sngo kum ba phi I lut andre phi myo I. Ne phi ong hoi ngai I tambang myo I. Tadi kita kau abang ifi kan negas ngidon kibri kau ngayu ilut Henry pisngau kau mafi I Henry khamat kadang matla kata ke jingmut kadang matla kabayalam ya fish ke jingyap resuk utau breu ne long belak ku utau breu ong ngayu I tang banga ngami I hoi ka khamat ngai I Henry ka mensim tang ngami I ngadon kam ye me ko Jisu u bolong U Jingshai jong ka pyrthei habang ngap diang ye me da ka bangai scam piru pin long lang ka jingshai jong ka pyrthei U Jisu ong ngalong U Jingshai jong ka pyrthei baru ong ru tolong mapiru ke jingshai jong ka pyrthei kumno lada fi yo ye ke jingshai pidane ke connection baru Jesus Christ long thikum tu bol ubam dan jingshai na ladi henry lada ula connect hakading hakata kalai lada on kala me gading kalong kumju kan U Jisu udai kata ka jingshai habangi connect ha ngilong thikum tu bol utu bol ubam dan ding henry habala connect hakading kame kan kata ka jingshai tadai tanga nget akane ka sgi dan apeng jufi fiat ya ka jingdom jo ka jingem Kiwan shisha gijing ele gijing pang jing stomru fiat haga jingdum joga jingim phim tip shu she fin lek phim tip shu shanu pin pai nga kwa banong fi pai shu Jisu long ga jingshai unai jingshai fi hapadang ga jingdum joga jingim un pen khia fi ka jing pang kam wan no blai kan ma kata ka jing pang ka wan be no syaitan ka jing pang ka wan ga jingdum ka jingduk ka jingkerdu ka jing le kam wan no blai ka wan no syaitan tadeng ta fidan U Jisu fidan ga jingshai fidan U Jisu fidan haga ta ga jing pelat fin lat bat ina duai kan kesengi mentang henry ngaduai kam tap ya kibri ki ma pediang you try namar ki bampat pediang you try ki ya haga jingdom ki sngo ko batip henry ka bakut kalong sya nurok ka sau si khandai pateng nyamra ki poi sya kata ka dujok ding ka bam juklep sya ka pung ka ding ong ka tien ka jong blai tadeng ta fin shai haga ta ka porm dan jingmut chu henry ka jingshai kan de hadu jok henry to ya mentah ken haga jingshai ke jong trai be pin lat naga tai ken ka jingshai ka bolong ka pung ka ding ka ba penyap sni fi ni ka jingshai kam dei ka ba penyap kan ni ka jingshai ka ba penem na fi layat ka jingshai ka ba penem piat hau nang penem Jesus Christ fi lat na ka jingshai ka ba poi ka ba dum sendan piat bu trai menta piat ka jingshai kan ni ka lenti ka belam fi ka jingem tadai ta Jisu ang uta bobot nga unum ya shu haga jingdum Dai unyat haga jingshai jong ka jingem tadai ta ka babel ka kreni ka tanga pulih ka ni ka por na Isaiah ka ni ka long ber pau ka ong ni ktien ka jong blai kong tu yeng tu ting shan namar ka jingshai jong pa kalawan bal ka buram utrai kalami apa na ba hakmi ka jingdom ka tap ya ka khndo ba ka jingdom tleu ya ki kin jaban re utrai un mi apa bal ka buram ju ani I halor jong pa ti ki kin jaban re kin wan sha ka jingshai jong pa bagi siem sya ka jing pernai ka jing mi jong pa ka babel ka kreni ka taong to yeng to ting shan kum no pin ting shan la da fim dan yu tau jing shai ha fi dan yu Jesus Christ pin ting shan ka jing im ka jong pi namar ka jing shai ka jong trai ka lawan hapi ka babel ka kreni ka tanu yones no man kong ka dekat ka balai kong pengen puli na do dekat ka man kong hi ka ong kom ni
Haba menengkong uladan uktien utau uktien. Uladan badu belai ti utau uktien. Ulalong ublay. Uni uladan haga menengkong badu belai da ulalong ki eke barok ba klema shim lalong ki eke ka balalong. Hau ladan ka jingim bat kata ka jingim kalong ka jingshai jong ki briu. Ba kata ka jingshai ka shai ka badum rai kata ka badum kam pediang iaka. Ka babel kong ba U Jisu ulang U Jingim bar ulang ru U Jingshai jong ka pyrthei. Rai ka basungusi hene ka kata ka badum kam pediang iaka. Ki briu ki bedang ya ka jingdum ki ya ka do ki namla ban pediang yu trai namar kalong ka jing ibit ban pediang U Jisu. Rai kita ki ba pediang hi shisha ki nom ya shu ka jingdum. Rai ki ya ka jingshai ka babel ka kren ni kata ka ong to yang to tingshan. Namar ka jingshai ka lawan hapa. Barga buram jong trai ka lami apag ka buram ublay ulang ka buram ban ma ulang utaken uban tingshan haga jingem ka jong phi. Barga singi ko abrang fi ka pyrthei shisha ka long ka balatap shisha da ka jingdum haga khando ba ka jingdum tlu kin jaban riu namar balai ka pop ka tap ya ka jingdum namar ka pop ka tap ya ka pyrthei ka pop ka long ka jingdum ka ba ong phi nadu mena ba ka babal ka kren ka tan riu trai un mi api ba ka buram jong u kan mi halor jong phi. But you see what people yang try feel yo ka jingshai. You see people yang you try feel yo eta ka buram ka ju. But how people ayo ampin long ka jingshai kanang ba ki breu kin wan lang siya ka jingshai because im jong ka pyrthei kin wan siya ka jingshai ka ba pipi yo akan. Ban ngai utrai penan kampat ya pi. Na ka banta ka buram ka ju. Ni da dwai ka ni ka por mentang ngai utrai per slap fi. Pinom ya chu ka jingdom, pia ka jingdom, pia ya ka pop. Ka babal ka kren ni ka ta utrai ong ala su spa ya fi. Lagi pop je fi ki long tau lo berben. Try ong nga ngala si spa ya fi. Tadi da fi pule ka tar mo. Na Isaiah ka nong ka ba saw ka khat bar fu ar ka kren ni ka ta. Bo try ulama ya fi. Finom ya shu aga ta ka badum. Finom ya shaw tau lo berben. Drai fin ya ka jing teng shan juga jingem. Ngapun kan ma ya ngani ka po nam ta jong fi baro. Aga Exodus ka nong balai pusaw. Khat ar punai ter ka yatho ingi. Bo anda ha ba Moses ulaya kendo. Anda boleh kendo yu boleh tau lom Sinai. Ka babal ki tu ingi mau Moses ula ting shan ber da ka buram ke jong boleh. Ula ting shan ber ka babal ki tu ba anda boleh kendo yu boleh. Ula ting shan ber ka ta ka dur khamat jo ka ting shan gum ta. But uno we sham ba boleh ka dur khamat jong unen kong ka ting shan da ka buram ke jong boleh. Gumba Moses ka dur khamat jo ka ting shan. Ma phiru finai ting shan ken ha ka buram ke jong trai. Finom ya shu aga taga badum. Finom ya shu aga taga badu jingkermen. Finom ya shu aga jing susi. Finom ya shu aga taga pop lani aga jing peram juga pop. Fila yo aga jingshai ka ai jing hun baga taga buram ke jong trai kan pho haga buram ke jong fi. Balai kren ke jingshai balai U Jisu kren ke jingshai. Kata aga ke jingshisha. Balai da kamdan ke sngi kan mdan jingim. Ladam dan ke sngi mdan ru kata ke jing saat. Ladam dan ke sngi mdan te kata ke bor. Tadi yang tadi kelung masan ka Shillong ke ma happen tat sngi ki kin yo eta ka vitamin ma bakin yo eta ka vitamin baki Shillong kin klan ne ubreu la ne jing tung la dam yo jing shai la das don sa ha ka badum ta jing tung ru nyap kalong gom ju la da ubreu dan sa ha ka jing dum jong ne ka pyrthei ka jing dum ka ka bagen jam sim ta ubreu nyap tadi ta fi don kam ye ka jing shai ubreu dan kam ye ka jing shai ngine duai ha ne ka por ka ba menta try nga duai nga kerku try ngitep ba me long jing shai jong ka pyrthei ai ngộ try haba ka pyrthei ka pop haba ka pyrthei ka try ka ya ka jingdom me melawan belong ka jingshai me melawan belong ka gerak try ka ta ka buram panga duai ka ni ka sngi try men ai ba ka jingshai jame kan teng shan ha ka gm jing ni ki khon jame ki biya ka jingdom ju ka gm ki biya ka jisusi biya ka kuslai ki banang ya ka pop try men teng shan me me ablai ba ka buram jame kan tap halor jong ki ablai ka duai ka ni ka sngi bu try ka khu bu Jisu la ki kamba ka gm jong fi ba fila sngap ni ka khubor fila sngau ni ka tien finom ya shu ha ka ta ka basngosi finom ya shu ha ka ta ka budom hen rai fin ya ha ka jing teng shan jong ka gm ka duai ka khu fi ka ni ka sngi ba ka buram jong blai kan tap aga gm ka jong fi ka duai ka ka khu ka ngai ki kamba kin ja jing pang jing stam jing duk jing kerdu jing ban kya borok ki kan ria ka jing shai ka wan hafi banang ta nang ni shikmat finalong ka jing shai ken nagabanta ki brio ki babon filong jing shai nagabanta kani ka pyrthei try ulang ka bor ya fi kani ka ski unda kar khui fi hagar teng U Jisu nga duai amen amen try na kar khui fi ha pediang U Jisu finom ya shu haga jingdom dai fin ya haga jing shai jong ka jing em ka jing em jo fi kan long ka balai luot ka jing em ka jong fi fin ya da ka jing tikna pia ka ka jing shai la tikna ba fin poi bet shabeneng shagari ya ka bo try ulah pen kre fi lem da kum ta shagata ka badum
ka jingim ka ba sat ka ba kordet haga pungading trai ka khu fi pediang U Jisu wanum kan taj yo fi sngo ni ka khubor ka boleh cibon trai na ka boram ju amen